khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingpawnam u Marangbah bad u Madiang ha kine ki sngi hadien ba la pyllait ïa ka phlim Kajuk ha Bijou Cinema ka lah ban dei ka jingkyrshan borbah u Bah Kitrina Nongrum kum u director. U Bah Kitrina uba dei u nongshna phlim Khasi u la ïarap da kaba pynreng dur ïa ka phlim Kajuk kaba la ak da u Marangbah, u Madiang kum ki tyngshop bad la khot ïa ka Sherilyn Khongwar kum ka puron. Ka jingshna phlim u Bah Kitrina ka dei hadien ba u Marangbah bad Madiang ki la paw ha ka Lamjingshai channel ha YouTube ban ak ki short film comedy. Haba ïakren bad u Bah Kitrina, u la pynpaw ba um poi pyrkhat ba ka phlim Kajuk kan ïaid ïew bad hit haduh katne. Namar u trai Bijou Cinema u ai tang shi taïew, hynrei da ka jingtuid ki paidbah la ai lad biang sa shi taïew ban pyni ha Bijou Cinema. Shuwa ngan ai jingkren, khublei ïa phi ki paidbah kiba la wan ban sakhi ha kine ki sngi. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad kaba ym shym la khmih lynti na ka liang jong ngi hi, kum ka team ba pynmih ïa ka phlim Kajuk, ba ki paidbah haduh katto ki la wan. Nga dap ruh da ka jingsngewsynei ïa ki paidbah bapli kiba la ap shitom ha kato ka sngi. Te dei na kata ka daw ngi la shim ïa ka sienjam ha kaba ngin pyni biang ne ngin extend biang ïa kane ka phlim sa shi taïew haduh ka 28 tarik jong mynta u bnai. Khnang ba ki paidbah ki bym pat ïoh ban peit, khamtam kiba la wan ha kato ka sngi, kiba dang thrang bad angnud ban peit ïa kane ka phlim, kin sa ïoh ban wan suki suki namar ba ngin dang bteng haduh ka 28 tarik jong mynta u bnai. Phi dei director jong kane ka phlim? Hooid, nga dei director jong kane ka phlim, ha kajuh ka por nga editor. Ïathuh lem ïa ngi khyndiat ïa ka story, kumno phi poi ban shna ïa kane ka phlim Kajuk? Phi, ngan batai khyndiat ba ngan poi sha kane ka phlim, phi, ka dei nyngkong jingshisha kumba ngan shu ong, i Marangbah i dei i artist jong nga kham mynshuwa ha ka snem 2018. I dei i artist ba la ak ha ka phlim Ijot. Te ngam ju khmih lynti ba in poi haduh kane ka kyrdan. Nga sngew sarong, nga sngew khraw shisha na ka bynta jong i ba i la lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat ba in poi haduh ba in leh YouTube. Te shuwa ba in leh YouTube nga dang kynmaw hi ba i shait kren beit ïa nga. Te nga shait ai mynsiem ïa i, nga ong haba phi don ka sap, mih shakhmat, leh ïa kaei kaei kaba ka mynsiem jong phi ka thrang bad angnud, kata hi kan sa kan ai ja ïa phi, lehse kan im ja lyngba kane ka kam ba phi trei. Te hadien suki suki, hadien ba i la leh ïa ka YouTube channel, hadien nangto i la ong ba kin kumno ngin ïoh pisa. Te nga la pyni lynti ïa ki ba kumno kin ïoh pisa hadien ba ki la ïa kamai. Te ka don ka sngi kaba ngi shongkai lang, ka don kawei ka birthday ha kaba ngi poi lang ha kajuh ka jaka, ngi poi ïakren. Te jait ba ngi la kham ïa ithuh naduh mynshuwa, jait ba ma i ruh i la dei artist, te mo ngi la ithuh, te ngi la shu ïakren noh khyndiat haba ïadei phlim, nga ong ïa i kum kan long kumno lada ngin leh noh da ka phlim. Te ka dei tang kata hi ka bynta, ka long beit ba kaba ngi shna ïa ka phlim hi ka dei beit ka la don shuwa ka jingithuh kham mynshuwa. Te phi shna ïa kane ka phlim ka dei hadien ba u Marangbah u sdang ïa ka YouTube, em, jong ka Hooid, nga shna ïa kane ka phlim hadien ba i Marangbah, ki paidbah ki la dep ithuh lypa ïa i. Ki la ai jingkyrshan. Marangbah, hooid. Long nga sngewthuh ba ki paidbah ki la ai jingkyrshan, dei na kata ka daw ngi sa poi ban shna ïa ka phlim. Kaei ka daw ba ai kyrteng Kajuk? Phi, ka jingmut ban ai kyrteng Kajuk, nga shu, ngam don kata ka jingïa compare. Ngam kwah hi ruh ban compare kaba mynshuwa bad kaba mynta, hynrei ka shu long tang ba ngin pynkynmaw. Namar nga shait kynmaw ïa lade ha ka phlim, kiba bun hi ki scene ha phlim ka dei beit kaba ma ngi hi ngi la dep ban ïaid lynti. Ym dei tang ma nga, ha ka por ba ngi shna ïa ka script, ïa ka story, por ba ngi pynwandur ngi la ïa shongkai lang hi, ym dei tang ma nga, ngi la ïa shongkai lang bad jong Marangbah, ngi pynwandur ïa ka phlim. Ngi shu pynkynmaw, Kajuk ka long tang kumba ngi shu pynkynmaw ïa lade ha ka por ba ngi dang khynnah kumno ngi long bad haduh mynta kumno ngi long. Ka point ka dei tang kata hi. Te kynduh, kine ki artist mano mano phi jied hi ma phi ne mano ba long producer ïa kane ka phlim? Ki artist hi baroh khoit ki dei hi kiba nga la jied ma nga. Naduh baroh hi ki artist ngi jied ma nga ryngkat ka jingïahun lang jong ka team Lamjingshai hi. Kam dei tang ka rai jong nga namar ba ngi la ïatrei lang, te ngi la ïarai lang hi ki baroh khoit. Phi ring hi em ïa kane ka? Hooid, ka phlim nga ring hi. Kaei kaei ki jaka ngi sha Nongkyndong? Ka jaka kaba ka dei beit tang ha kawei ka shnong, ka shnong jong Marangbah, jong Madiang hi, ka dei Khatsawmer, ka dei beit tang ha kawei ka shnong. Ngan shu ïathuh, ka long kaei kaei kaba sngewphylla, kaba ngam ju khmih lynti ba kum kane kan jia. Namar ïa ka phlim, baroh kawei ka phlim ngan ïathuh, tang khyndai sngi ngi shoot ïa kane ka phlim. Ïa, ka shim por tang ka jingrwai ngi shoot ar sngi, hynrei ka phlim hi ngi shoot tang khyndai sngi. Hato ka por ngi Marangbah, u Madiang bad Sherilyn i shad jingrwai mithun, kumno phi pynlong nato ba phin shad? Ba hato ngi ki paidbah ki kynhoi ma u shad jingrwai Jimmy Jimmy Aja Aja. Madiang bad Sherilyn. Phi, katu ka jingrwai ruh nga poi pynshad kumto ka la jia teng hapoh ka shnong jong nga, Mawhati. la don ka jingïabam doh shnong sngewbha kumto. Te ka la don kum katu ka jingpynshah. Dei na kata ka daw. Kata ka daw nga ong ïa phi naduh mynne ngi shna ïa ka film Kajuk hi tang kaba ngin shu pynkynmaw ïa kaei kaba ngi im, ïa kaei kaba ngi long. Ha ki snem kiba mynshuwa ka por ba na khynnah kumno ngi long, bad ha ka por ba mynta kumno ngi long. Hynrei ngam don kata ka jingïa compare da kaba ngan ong ba, oh, mynshuwa ka pher kumto, oh, mynta ka long kumne, oh, mynshuwa ka bha, oh, mynta ka sniew. Kam dei kata kata. Hynrei ka dei beit tang Kajuk hi ka long beit tang ba ngin shu pynkynmaw ïa lade ba ha kito ki snem ba ngi dang khynnah ngi long kumto, bad mynta ngi long kumne. Bad ngi ïohi ïa kata ka jingïapher ha kaba ha ka por kaba ngi dang khynnah ngi long ha kato ka rukom, bad ki khynnah mynta ki la long da kawei ka rukom, bad ka dei hi ka rukom ba ngin long. Kumba ong ka ktien long ba kat nang mih ki sngi ngi donkam hi ban kiew. Ngi donkam hi ha kata ka rukom ba ngin im kum kiwei pat ki jaitbynriew ha kaba ngin im ha kata ka rukom kaba dei hok ban im. Te khyndiat ngi namar ba kane ka juk, katno tylli, shuwa ban poi kane ka juk, katno tylli ki film ba la dep pyllait ha Bijou Cinema? Shuwa ban poi ka juk, wei, ar, lai, saw, saw san tylli. Last mynta kane ka Pap ngi dang dep release. Phi khmih lynti, phi poi pyrkhat ba kan hit kumne ka juk? Kata ka long naduh mynne ngam don kata ka jingkhmih lynti jingshisha ïa ka film, ngi mut ban pyni tang shi taïew. Bad ka jingjia kumne nga ngeit ym dei tang ma nga ba lyngngoh, nga ngeit kiba bun hi ki lyngngoh, wat u Trai Bijou dang ong ba ngim shym khmih lynti. Dang mut ban ai tang shi taïew, hynrei dei na ka daw ba ka jing support ka jong phi ki paidbah, dei na kata ka daw ngi shim ïa ka rai ban extend biang. Ha ka jingshisha lei ka dang pyrkhat, nga dang ong ba lehse kan shu ïaryngkat bad ka Pap lane kan shu hiar lane kan shu kiew mano mala. Hynrei kumba long mynta hi ka mut ym ïadei shuh, lai shah saw shah la ïapher. Mut u Salman Khan, u Shah Rukh Khan ruh un ïam lada ïohi kumne. Nga tharai bun briew kumne ruh. Kin ïohi te ki la ong lai te ha Shillong te ka mut ym long shuh. Ym long shuh, ym long film jong ngi. Ka dei kata. Bad kumba long tu ka sngi hi, nga ngeit ka khubor ym dei tang hapoh ka jylla Meghalaya hi ba ïohi ïa katu ka jingjia ha ka sngi Sunday. Nga ngeit wat kiwei kiwei ki jaka ruh namar ki don kine ki dkhar kiba nga wan mynnin shi sngi ar sngi ki ong ba next Sunday te ngin ym mut plie dukan shuh. Te nga ngeit ki paidbah kin sa adjust hi ha kata ka rukom ba kin ym ïa wan than ha kaban rush haduh katta katta. Namar ba ngi la ai ka por kaba biang te nga ngeit kin sa wan ïa kata ka rukom ba ngin ym ïa knieh tiket than. Te hynrei kine ki dkhar ki la ong lypa ïa ngi ba ngin ym mut plie dukan shuh Sunday te. Ngi la dep phone sha shnong ngi la ong, oh, ym long shuh te. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba kaei kaei kaba jia ha kaba ki paidbah ki wan peit film Kajuk, ym dei tang hapoh Meghalaya ki paidbah ki la bna. Nga ngeit wat sha kiwei kiwei ki state ruh ki jong ka state kiba ki la tip. Phi shim ne em ba ki paidbah mynta ki la sdang ïeit ïa film Khasi? Hooid, ka dei ka jingïeit hi. Nga shim beit ba ka dei hi ka jingïeit bad ka jingkyrshan shisha ka jong ki paidbah. Nga sngewthuh ha katu ka sngi ki don da ki phew hajar ngut ki paidbah. Ka jingthrang bad ka jingangnud jong ki ban ïohi ka film. Nga sngewsynei namar ki don kiba ïoh rung haduh ba 8 baje, haduh ba 9 baje ka last show. Ki ong ïa ngi la ïeng tiket haduh 11 baje. Nga sngewsynei haduh katta hynrei ngin leh kumno namar ka jaka ban ïohi ka bym biang. Te nga ngeit kane ka dei ka sienjam kaba biang bha. Ong na ka bynta wat ka sorkar ruh ka dei ban tip bad kan ïohi ba ki film Khasi hangne la donkam ba ka sorkar kan peit ba ngin ïoh la ka jong ka cinema hall. Hynrei ba kan long ha katu ka rukom, tu ka sngi nga ai ka jingkhublei ruh ïa ka police department hi, kaba la shim khia tu ka sngi. Nga ngeit lada ym don ma ki lehse kan, hooid, ban mih ka jingkulmar, kam dei ban mih ka jingkulmar, hynrei long kan shu jynjar bapli, ki paidbah ki la ïa bun, ki la ïa ñiad, ki la ïa ïoh, kan don ka jingjynjar. Hynrei da ka jingdon ka jong ki, ki la ïarap ma ki kumno ban pynïaid ki paidbah ban shim tiket. To, kaei ka film mynta phi nang pynkhreh? Mynta kaba nga dang pynkhreh ka San Ksiar nga la long ready. Mynta kaba ngan sa shoot ka dei ka Shukor. Ka Shukor kan sa don, sa ak biang u Sam ba la dep ban ak film ka Pap. Ka Shukor kaba ngan pynkhreh mynta. Dei kata ngi sa tip biang. Khublei shibun. Khublei shibun.